Khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Pho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka Victorium ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit Hannong Thumai Old Beat House Shillong Rakhe ka Women's Day da ka health checkup ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong ha ka Arthric Unai Leber 8000 Arpuway u MLA ka Shela constituency uba Balajit Kupar Sinrem ula pelaj pajba ya ka documentary film Shaphang Kashnong Ringon hakani ka sngi le don lang ka magistrate jong ka Sora Civil Subdivision ka Kongje Umdor us em khna ka Hima Sora ka nong ya site ain ka Dr. Fenela Lingdo nong laj ki nong sinshar shnong ki nong hikai lembat ki pajba nong shong shnong jong ka ni ka shnong Yagani ka documentary film kabala pinbit pinbiang da usamla Edmond Kongs a la pelai pajba ha ka YouTube channel na demeu kashnong ringot kadai kashnong kabadon khamsharum jong kashnong sora sibalet syang sakawai pakaprathai ngadi ban ong kumni bangadai banle ya ka bangadon kam banle nalaran pai keleng saudong isyang prathai enrai lari pat ngimtip ai tinta kadau ka kentien bu ribok lakran kadai ka ba mangi kom kibron hakani ka pateng mamenta kamot kabangi dai banle kabangi sedang sonala ijong isinong ngalaju ong ya kina menen uran wayu kena blakwa ban kiu nadu kaswan hadu kasten ngong yu kasimpor ba kasimpor ya pila pichukiu jubor kamne ka besok ba kajak ba fifin bam siten na tin bam arten kamot pin poi ka jingma tila na kaswan ban kiu dare kasten kamne ka besok ndai suki pasuki ngi de ban sedang ngai ra de ngas penithu ya pi ngade unong ruai pa aslam ngap ya sim ya kajing ya ko ruai hanya sinong ngawan kerdan ka balai Tiring katang masawi ay ngalaj apo ka jinyako apo ka sirah basko yon CBU ngalaj ang tong layo ya ka second prize ngalaj apo ka STCBLO ngayo ya ka third prize suki basko ngeke suki habak hadu ngalaj arjasan hau arajasan ngayo ya ka first prize na po ka All India Radio Shillong na kidrus pangon but adin bang layo ya ka prize ka ba hedo na po ka All India Radio Shillong nga layo ron penmi pat saya ka album tingong to kana menen pensiu Persyang jubor ban kiu nakaswan hadu ka stand kamle pasok ndrai prim persyang suki pasuki tinga ay kung kani ka jiksne ka jingkraw kana ka por kumor samari bok kan kadai ka bangin persyang mo ni persyang ni penuh ya kasap pajongi isi ekran buat ki ay na kabenta ban penia ya kreti jong ka jai ben riu khasi ni dang ekran mentersi ba iba adman ru kumno bang ngin pen kintiu biang ka ruai ka siau kita gijing ruai gijing ruai ki bangi asno dulu ki por menswa ki bangi ji asno hak All India Radio ndrei mentap ada buat kita gijing ruai ngem semi asno shu namal bang ngimla ban bu record ni ban yo shu biang gitu ki record jong gitu ki nong ruai nginget ban lemba jong kini ko bor jing start bo menta ngila ban penek pensa lis nginang ai kublai shu i ba adman ba inang kiu syafrang susu ba lesi inang penmi bon kini ki documentary ba kumju ru i kijing ruai ki ba pher kum kacak ben riu hi barok wei ni sukmen ladang ila ban bende pensa ekariti ke dustur jengi ngitip ladang ile saki wei ki caka kanu ki wei na ki wei ki briu na ki wei ki caka ki ipla ya ka culture ke jengi ke bangidan ya kariam ke bangidan ni sutna ting kum si bentahi na kato ka jeng ruai ka ba idu arwai itu iwei samla lesi ibal arwai on di radio ki kintin ibal abu hoi kum baang iba ribot ru bangim la ba kapuar ni hab ba dia buat rengkat ba kapuar henrai ngim dai ban klet no ya ka ka riti ka dustur ka ba ni kum ka chai bin riu ngidan ti nganget ba kini ki khana pateng jong ka ni ka snong lesi kinang sa ba ia phi ba ro khai kinong song snong kham tam ki samla ki banang kiu syafrang kindan ta ka mensi bashir hamba kin ie ila ka jong ka snong ka thau ngidan kam ya ka jinglik pulie ban penang pen start shabar jong ka snong jongi henry ngim dei ban klet ila ka snong ngide ban ken mau ngide ban penya ya ka riti justur abang ipet menta kun kasih shishala kella inu iba inu ikong hakani kajuk la khom pong om tang hasur bani yo i enrei la su thit wat chanong ken dong
La suar di nong kendong tang kaya ko kaya sarong La suar di nong kendong tang kaya ko kaya sarong Oh Ban pet wola itriam wola king sakajabi Kasih imat lajan jaklem Haki poi ay unsa sya telem Kasih imat lajan jaklem Haki menderun sasya telem